Boleh pi baro tehangeng ne peit pade kita ki subject wise ki ba ki haban pynkhreh na bynta ka competitive exam jong ka SSC mo kini ki syllabus ngilada ban peni pi ka tokowi ke video tehangeng ne peit ki subject wise kumno pi haban pynkhreh kumke ki subject ki ba pi haban pynkhreh khamba tingi ne peit menta ka bankong hangne ka de ka general intelligence and reasoning mo kede jong ka reasoning hangni kadon ka analog mo khaban pynkhreh ya ka analog kana nangta ka similarities and differences kadon shushu ka spatial visualization kadon ru ka visual memory kadon hangni ka blood regulation kadon shushu ka direction sense nangta ka subject kabadi ka coding and decoding nangta kadon sisuru saka series kadon ka subject arithmetical reasoning kadon hangni ka figural classification kadon hangni odd one out nangta kadon sisu saka syllogism nangta puzzles seating arrangement mirror and water images paper folding and cutting Haka reasoning kidon kini ki subject ki bakiaban pynkhreh naka bynta ban pendap ya ketiga competitive exam jong ka general duty jong usnem arajar apandri isu shuru kaba ar hangni kabadi jong ka general awareness hangne ki khamsu nama haba ong general awareness kumut GK general knowledge kumbagi youtube ki por bakhaman shwa Tika general awareness hangeng ni haban pynkhreh ya ka history, subject history, geography, Indian politics, economy, general science, environment, culture, sports, current affairs, static general knowledge. Kini haban pynkhreh nakabanta banyakunya ketika SSC exams jongki general duty. But kita don sisu sa artli ki subject mo berkaitan pynkhreh ke statue ngan peni biang pi kumki kita ki subject kepada jongka mathematics kaba kham kongsan bang yam ban tip ha mo jika balai pada hning ne pe kepada ba di subject wise kata kepada jongka elementary mathematics hagane ka elementary mathematics kidon kumki Yaban pynkhreh number systems, decimals and fractions. Yaban pynkhreh yaka percentage, ratio and proportion. Yaban pynkhreh average, profit and loss, simple interest, time and work, time and distance, mensuration, algebra, geometry, data interpretation. Ini ki subject yaban pynkhreh nakabanta ka elementary mathematics. But kabasawang ni nakabenta ka English language. Namta ka English language paban pynkhreh ya ka reading comprehension, yaban pynkhreh ka grammar, vocabulary, synonyms, antonyms, error spotting, sentence correction, fill in the blanks, clues test, idioms and phrases, spelling voice and narration. Kini kide ki subject ki ba phihaban pynkhreh bha nakabanta ban yakun kumbangala de ban ong nakabanta ba phinyo ya kate ka kam hapo ka staff selection committee jong ka general duty jong usnem arajar apandru tenga ngi scam ba ki parlok lane ki kun samla ki banapo state ne khayaru ki labha le bha Dreshidom and crack what ba nakabanta man kun ya kan exam namar nada phila la bha ya ga CBT iwi kermen be phila be no ya kan ka computer based test yaban pynkhreh ba namar yaban pan depth tang shikanta ya ki properly ki question ba ka total marks ko ba yaban yo ka de cheese pa 100 pho no e armak kawe jingkali but ka deduction lane jing minus mark ru kadon lada phimla e nanong yepi lada phimla lada phim smotik na ba ka de
nai dangla ba i nai tik nama si sin ba pilatik dia ba kamdei tisha minus 0.25 ma 0.25 marks kawika jengkali dikumta ngarang pi all the variables ya kon samla ke barang pynkhreh nagamta ini ka exam apo ka SSC general duty jong usnyam arja apandre blai shubun ya jingira ba nangyay sa ba nga ngan sa pin ba ngan say kaya pi ang katogat ni hakbede ba subject reasoning ba kunjuru mathematics blai shubun